Konven keparelok ngawan cepi ba dakane ke jingkeli. Hangno ha Bible tho ba ujisu ong ngalong ublei tu mane yanga. Ngan IHP ke wei ka jingtho na ka gospel kat kum u Yohanes kalnong ke ba san kat arpu lai ke ong kumne. Ukpa bishar hi dalade yano. Ulai ha ukun jong u yakabor bapura ban bishar. Kenang babaro kintup ai buram ya ukun hakaju kerukom kumbaki ai buram ya ukpa. Jar ubam buram ya ukun buram ya ukpa ubalapha ya u. Haba ong buram hangne buram ya ukpa Jisu utheu ya ublei ukpa. Haba buram ya ublei ukpa. Par buram ya ukhon. Ya kane ke arteli kijing buram. Ka peni ba ujisu uong. Ba kibriu kin buram kin mane ya ujisu. Haba ong buram ni buram namarba udei ublei. Kane kajing ong hangne ban buram kam yarengkat ya ka buram kebangi ai hakibriu. Haba hangne ujisu ong. Jar ubom buram ya ukun buram ya ukpa ubalapha ya u. Hangne kathau ba ujisu uwan na ublei ukpa. Padlada kim buram kim mane kim kongo ya ujisu kabamut kim buram pat kim kongo ya ublei. Te hangne u Jisu u penirkat ilade bat ublei. Namarba udai ublei, namarba uwan na ublei. Te ban siap pengej hano u Jisu umdei ublei, namar om syam laong da kebasyai hangno ba u Jisu ong ngalong ublei. Ban ngej ya kita ba om don hangno jing pensisya ba u Jisu syam laong ba ngalong ublei mane yanga. Kalong kabom day. Abun ki jaka haga gospel ngisyam Jisu ong ngalong. Di kene kapeni ba Jisu ulang ublei. Ong ngalong uta. Aba lakin tiu yanga sajrong kinsatip lani kinsatip ba ngalong uta. Ubut ngalong ublei. Di kene kapeni ba Jisu ulang ublei. Para kini kita khat ngi ba ingin mane bat buram